Kasingi masuk bak meni pi paro mencahangi na page akawai ka advertisement kabla penmi naka State Rural Employment Society District Implementing Division SRESDID kapadai ka nodal agency naka bentapan pentri kami ke skim sorkar. Kadai kapawan na po Ribhoy District nongpo. Kanai ka advertisement kadonia unamba SRESDID/NGP/SBMG/REC/133/2025/17 balapan mi hakakat reu tarik September arpusan ka SRESDID ka khot ia kisamla kipadai kinong shong jong kamai khalaya bakin apply yakini kikam kibalat bat kisamla kibadon kajing kuat ban apply yakini kikam kidai ban penbiang yaki biodata ki educational qualification ki experience certificate ke passport size bat ke address proof jongki bat kidai ban penpoi yakini shaka office shwa lane ha ka khatsan trik Oktober 2020 ki post ki baki pelai kirong kini harum paningkong ka post district program manager bat kajing puli kepada kam ban apply kani kadai ke master degree in rural development lane social work or PG diploma in rural development or its equivalent from any reputed university or institution. Bat ke age limit kadai hadu live news nem karta bat ki semua ki bakwa ban apply kani kam kidai bandon ya ka experience ka omduna ya ka saus nem haki rural development related fields bat ka salary kadai arpusan hajar bat don takawai ka post kabaar ka post district IT manager kam accountant kibala ban apply ya kani kidai kisamla ki papandep ya ka BCA lane BE lane BTech lane CSE lane IT or ECE kakarta age limit angne kadai hadu a live news nem bat kisamla kidai bandon ru ya ka experience ka omduna ya ka license ha ki governance lane related fields bat ka salary hangne kadai arpau hajar bat don tangkawai ka post kabalai ka post district program assistant kibala ban apply hangne kidai kisamla kibala pendep ya ka bachelor in social work rural management and mass processed computer skills kumaka MS Office hangne ru ka age limit kadai hadu live new snem karta bat kidai bandon ya ka experience ka omduna lai snem ha ki related field lanai kibadon knowledge ha ka government sponsored programs ka salary hangne kadai arpo hajar badon artli ki post kabasau ka post block program assistant kisamla bala ban apply hangne kidai kibala pendep ya ka bachelor in social work lane rural management bat kidai bandon ya ka computer skills kum MS Office ka karta age limit ro hangne kadai hadu live news nem karta bat kidai bandon ya ka experience bom duna ya ka arts nem ha ki related fields lane ki government sponsored programs bat ka salary hangne kadai khatsan hajar ban don lai teli ki post pila ban download ya kani ka advertisement na ka description harum dan ada pila ban lej ka official website Jokari Boy district tad adu bagi nasyam ka wei per kapur kublai buat